Mendagasngi you are prang ngut ki positive cases as a state of Meghalaya. Kini gede ki active cases ki bangi you mendagasngi pratli hapo ke state Meghalaya ke jungi. Iwei ide mana West Garhwil district, iwei ide na po Riboy district, in Ringwood kide na East Hills district, Sangut kide na po East Hills, Sangut kide na BSF. Uwei pada day balik ban attend ya ga jingatho ang te Greenwood Resort. Te hadu menta kiba ngila dapat ya ga sampul ban test. Hadu menta ga sengi. Kiba ngila fa hadu menta na ga benta banle gi testing kilong arfwe hajar praspa sahun riu. Kiba la test negatif hadu menta kilong arfwe hajar arspa arfulai. Kiba gidian ke break up jong ki positive cases ha state Meghalaya ke jungi hadu menta is ka sales ki long cut in jongut kan riu gide naga BSF uwei ude ba attend ya ke jingi tho angte Greenwood Resort na riboy ngidon kat ar kli ki active cases hinyo gide ki male but son gide ki female nangta da Southwest Garo Hills Idon atang arli kita kidai berangut kidai ki male. Is Jetta Hills tangi way kidai male. West Garo Hills idon langut ar ki male iwei female. Safu ngut borok kiba attend ya ke wedding national. Kiba yo ya ka wali attend. National kilong safu ngut. Da pring kini ki safu sa langut kidang banla bantes sampai live for prangut ada test. Dia orang ba beriu nasional. Kemudian orang nado kata si saja ngidon ka akaun. Ngila ban akaun. Nak kini ki basangut mandak si kidon kidai ki badang kidai ki return is. Kidon bere kidai high risk contact jeng kitu ki balong positif hang tu. Takamut ngila ban akaun kidon dei hang tu kidai ki kedu iki hak tu kopor baki don ha kam ka jongki ngila ban akaun iki. Ladang ngila ban akaun su nang nu ki wan kum nu ki yo ta tingila banong ba kadon ka spread ha ka tu campus ta kada ngila ong ba nang tu napo campus kem dei ban mi syabat bat kini ki badan syabar ki basa wa syabar ki ban training tu kem dei ban rong hapo kata hubung san ka sulong ba ki wan kini ki force kan ki wan nabar ki returnees ki balong positif ki kidon kini ki contacts ki badan bat ki khamtam ho PSF ya kata ngila ban ong ka dengan kata kada ka baar kada ber syarib hoy kada ba Setai si Assam ka buka ke sepo Guwahati ke ajur bah kes. Ti tangnu ni wei kes bangi yo positive index kes bawan sini ni yo si wei positive anta nang tu. Badai na ubri contact tracing bangi le nai ni first index kes. Ti kadau hi kalong ba ngiladap ong hinadu ningkong ba ka search kan sawan ni. Ba kanu ko por kan wan ngidi ban long ready pada ban takel. Ti kum kalong mentakat barang wan gini ki positive kes ngidang la ban takel timde bangi mla. Ketika decision jong government ba kitu ki bari ki try stong di jungi ki laban wan phai hadu ban tarung imla ban thang ki ta kadika namok ka ban kong ka ba ar bari kini ki we ki batre po central government offices ki batre po ki force imla ban khang ki ba kinwan namar bon maki ki ki ba sakut sura shabat namar ka lockdown ki dan po ka leave ti ki haban wan phai pada na ka leave tam ki haban wan tre sini tendai ke precaution ke mengisem babar khat ki bawan bade deban quarantine ki ngisem ke sampel na kata kadang ngi sayo gini positive cases nei da ngi splat lan be ki bawan takamot ngila ban nomyo gini ki cases bangi ladang ngi myo ban test ki nei namar ba test jongi kalong stringent ngi perking ma kar kom test ki takadang ngi sayo gini ki positive case kan ni ki bangi yo positive pantane paro kidiki asymptomatic sudah di kategori A sudah baru khat takadang ngim dadan kata ka jing yu slai ki namar barkhat kini asymptomatic kimdan weiru bastamjur nagine barkhat